Kajing puli nak siti benengkong jong Paulus buku ciki Kristan Thessalonika kelenong kebasaw kedekhat kebakat lahir kebakat pra. Yem kwa bapien om tip ko para syapang gitu ke belayo tiano. Kenang bapien om sungsi kum kiwai pat kibam don jingkermen. Namar bangi nget bau Jisu layap mat ulami pat. Mat kum caru dau Jisu ublay unsawan lam lembat u ya gitu ke belayo tia. Ya kaningi ong api daga ketien jong utrai bamangi kibadang im ya kiba en dang pensa hadu kejingwan jong utrai nyen om yo le shua syakitu kibalayo tia na ba utrai daladehi unwan hier na beneng daga ketien ka hukum daga sur uar kangal badaga jing sawa ko turoi blai kitu kibalaya pahau kres kin semipan engkong nang tasa mangi kibadang im ya kibadang pensa en shim no lang bat ki hakil o bani kendo utrai hasun beneng bat kumta nyen si adon rengkat bat utrai si junom ti toya pentengan man kaliang dekini kiktin kaktin jong utrai kasam kandai pun riu utrai wan ban bisharia kaparthai Teruai ke jing ruai bethamai teruai ke perthai baro tu ya thu hapdeng ki jai benriu ke buram jong u bat ya ki jing phala jong u hapdeng ki pai benriu baro utrai wan ban bishari ke perthai na ba utrai long bakrau bat ubadei ban ban yaro ba enteng buram halor ki blai baro namar ki blai ki jai benriu ki la tolong thala udai utrai ken bala thau ya ki beneng Try one ban bishari ya kaperthai. To ki benengin chat kemen bat kaperthai kan kemen. To keduria bat baro ki basyong hakakin kerhu da kajingiro. To ka kandeu bat ki badon hakakin chat kemen. Utrai one ban bishari ya kaperthai. Ti baro ki jing ha ka khlau kin sarisa namar ka jing kemen hakmat jong utrai na bawan. Wan ban bishari kaperthai un bishari kaperthai da kahok. Sensyari ki pai ban riu da ka jing shisha jong u utrai wan ban bishari ya kaperthai ka jing puli na gospel bakoi kat ko Lukas kala dang basaw de kon kan riu ru walai pho Jisu la lech Nazaret ha ka bala pensan parang ba eu Barulah lecha senekam kumbau jule. Hagas ngi sabat barulah yang man puli. Bala ai hu ya kitab jong nong itu lupa Isaya. La pliat ya kitab barulah syam ya kacaka kabala tho. Mensim jong utrai don hanga namarula pensle ya nga ban yalam. Ya ka kubor babah ki badok. Wala pha e nga ban penbenai ke jing lai lu e gi koidi. Bad ya ka jing imat biang ha ki bamat la. Ban pen lai lu ya kitu ki bala sya ban ben. Ban pen benai ke snem pediang hun jong utrai. Deula kli ya kata ka kitab barula ai no ya ka haunong sumar barula syong bat ki khamat jong baro ki badon ha ka sinekok ki la pecha u dengong. Kum tau la sedang men keren ki menca ka sengi ya ka ne ka jing tho la pen urlong ha bayo sngeu mapi. Bat baro ki lai ro u bat kilas sengau syo jimut ya ki tin start ki balami na ka sintu jong u bat ki lai ong hau ni dei khun jong jusam deu la ong haki klem artatin pin ong hanga ya ka ni ka power ko nong pen khia ko nong pen ko to pen ko ya la ji ya ka bangi la yo sengau bamela le ha ka perno to le hang ni ha snong la jong ru nang tau la ong shisha nga ong api don nong itu lupa ubayo burom hasnong lajong Henry ha ka jing shisha nga ong api la don shibon kiriu kan thai ha Israel ha ka poru Elijah men ba la pen rang ye ka beneng hadu lai snem Henry benai baladon kanem sniu ka bajur kelengkari pen ban yo Elijah syempha syakawai naki Henry la pha tang sya sirapat Hasidon syakawai kabriu kabasa riu kentai baladon bon ba kibasanya lengkot ha Israel ha kapor jong nong ithul pa Elisha pen ban wat ya wei naki syem la pen khoj lek tang yo naman unong Syria
Haba kilo sngawi kani baro kibala don hasnekok kila dab da ka jing bitar. Kila yeng joj bat kila shop yu shabar ka shnong. Bat kila yalam yu shakliar ulum. Hagbala tay ya ka shnong jungki kanang bakin yo ban kanyat yu syarian. Henry upat da ka jing yaj na pedeng jungki ulalej la kalenti. Ke gospel jong utrai.